khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun ki pulit ka Assam ha ka sngi Balang ki la poi sha Mumbai ban tohkit ïa ka kam kaba ïadei bad ka India's Got Latent controversy. Kane ka long hadien ba ka Guwahati Crime Branch ha ka sngi nyngkong ka la ujor mukotduma pyrshah ïa ki YouTuber bad ki social influencer, u Ranveer Allahbadia, u Samay Rana, ka Apoorva Mukhija, u Ashish Chanchlani bad u Jaspreet Singh, namar ba ki la shim bynta ha ki jingkren ïa ki kyntien khlem akor ha ka show India's Got Latent. Kane ka la jia shi sngi hadien ba ka kynhun ki pulit jong ka Versova ki la poi sha ka ïing sah jong u Allahbadia, uba dei u YouTuber ba pawnam, hadien ba u la ngat ha ki jingshah ujor namar ba u la pyndonkam da ki ktien kiba khlem akor ha ka YouTube show jong u Raina. Ka Maharashtra Cyber Cell ka la mudui ruh ïa ka mukotduma pyrshah ïa katei ka YouTube show ha ka sngi ba ar, ha kaba ka la jer kyrteng ïa baroh 30 haduh 40 ngut ki briew kiba don bynta ha katei ka show, kynthup ïa baroh kiba don bynta naduh ka episode kaba nyngkong haduh kaba hynriew. Ka Maharashtra Cyber Cell ka la sdang ban phah ïa ki jingpynbna sha baroh bad ban sa khot ïa baroh ban ïathuh ïa ki jingkren jong ki. U Allahbadia, uba dei u comedian ne u nongpynsam rakhe ïa ki paidbah nongsngap, u la pynmih ïa ki jingkren ba khlem akor hadien ba u la kylli jingkylli ïa kawei ka nongïashim bynta ha katei ka show. Kane ka la pynmih ïa ki jingkynthoh pyrshah ïa u, ha kaba bun ki la dawa ba dei ban pyntreikam ïa ki kyndon kiba kham pyrkhing halor ki jingkren ba la sam online. Ka National Human Rights Commission ka la dawa ruh ban weng noh ïa ki video kiba don ïa ki jingkren jong u Allahbadia bad ka la phah ruh ïa ka shithi sha ka jaka ba pynmih ïa katei ka show. Ha ka rynsan X, u Myntri Rangbah ka Assam, u Himanta Biswa Sarma, ha ka sngi nyngkong u la ong ba ki pulit ka Assam ki la ujor mukotduma pyrshah ïa ki YouTuber bad ki influencer kiba don kti lang ban ïashim bynta ha katei ka show. Haba kynthoh halor ka mukotduma ba la mudui pyrshah ïa ki da ki pulit ka Assam, u Joint Police Commissioner ka Guwahati u la ong, ngi la ïoh ïa ka jingujor ba ki don ki YouTuber kiba la kren ïa ki ktien khlem akor ha kaba ïadei bad ki kmie ki kpa bad ki khun ha ka show jong u Samay Rana, ka India's Got Latent. Nalor kata, ka All Indian Cine Workers Association ka la thoh sha u Myntri Kam Poh Ïing jong ka Sorkar Pdeng, u Amit Shah, bad sha u Myntri ka tnat pyntip bad pynphriang khubor, u Ashwini Vaishnaw, da kaba dawa ban khang noh ïa katei ka YouTube show bad ban pynngat ha ka aiñ ïa ki nongseng jong ka ruh kumjuh.